Liệp hi baro ki parlok ki baju sngot nanan pe ki video ke jonga ti menta ka sngi pan kwa pani mo ka video kham krapang ha ka ne ka sngi bangi ka de ka ar pinyo trek banai basaw ar hajar apun reu ti ha ka ne ka sngi la sha khot sngewbha mo i Pa Jong Ngi da ka Ramakrishna Mission Shillong ti kumjulu ha ka ne ka sngi foundation di celebration jong usnam ar hajar apun reu Dia kanika sengiru latan bentalang da kinong panyat jong kanika institution ma rongkat bat kiwi bat kinong shakhot sngewbha ting lese kanika sengi kalong kapa sa jingkan mau ipa namar pa yadong iwei ma na kinong trei mon sngewbha te khamtam e hapoh pynneh pynsah e ki jing jiri kumjulu panthan dan ni pynwandur ya kata ka jing jiri ka khot ka UMKAR LIVING ROOT BRIDGE ka paton hapoh Shnong Siej shua jong ka program ru larwa ya ka jing roi national anthem जन गण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा